Ka jingsniew palat ka surok kaba pynïasoh ïa ka Mawmaram ter ter sha Nongthylliew, Mawmih bad Mawlyndep ka la pynsyier lut ïa ki nongrep ban pynkit ki mar rep jong ki, khamtam haba la don ruh ki kali kiba kylla lyndang ryngkat ki mar rep. Halor kane, na ka liang ka Dingïei Dorbar Area kaba dei ka synjuk jong ki 28 tylli ki shnong na katei ka thaiñ ha ka sngi Saitjaiñ ka la leit ban jurip ïa katei ka jaka ba ka surok ka sniew shaba palat. Katkum ka jingïathuh da u Vice President ka Dorbar Bah Wallambok Nongrum bad General Secretary Bah Humbert Thangkhiew, na ka liang ka sorkar naduh u Lber 25 tarik mynta u snem, hapoh u jingïalam jong u Symbud Myntri Rangbah ryngkat u MLA ka thaiñ Bah Samlin Malngiang, ki la wan ban buh mawnongrim ban pynbha ïa katei ka surok, tangba haduh mynta ka kam ka sahkut hajuh. La ïathuh ruh ba wat u Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma ha ka jingwan ïuh kjat jong u baroh arsien ha katei ka thaiñ u la ïaroh ïa ka jingitynnad ka mei mariang ha katei ka jaka bad ong ba dei tang lada biang ka surok kaba lah ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha katei ka thaiñ. Na ka liang ka Dingïei Dorbar ki la kyntu ruh ka sorkar jylla bad khamtam ïa u MLA ban ïakhun lang khnang ban ïoh maramot noh ïa katei ka surok hashwa ban mih kino kino ki jingjia ba sngewsih. Ha kaba ïadei bad ka jingsniew palat ka surok, mut ka la ktah palat ïa ki nongshong shnong ba don ha kane ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi kum ka nongïalam jong kane ka Dingïei Dorbar Area, ka mut ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw haduh katta namar ba khamtam ngi shane ka dei kane ka thaiñ ka mut ki briew kaba 98% ka mut ngi dei ki nongrep suda. Te la shem jingeh haduh katta na ka jingsniew palat ka surok ban kit ki mar rep jong ngi ban pynpoi shatai sha Shillong. Te ka kali jingshisha kaba dei ban kit 3 ton la kit noh tang kum 1500 kilo ei ei. Te na kata ka daw la ktah ïa ka bai kali, haba la ktah ïa ka bai kali ka mut la ktah ïa ki nongrep. La tip kine ki por ki mar rep jong ngi, ka dei kaba ngim lah ban pynïaid ïew ha ka rukom ba biang ba long ha kine ki snem ki por ba la leit noh. Te na kata ka daw ka jingud jong ka paidbah ka la ktah haduh katta katta. Te na ka liang jong ngi kum nongïalam ngi kyntu ïa ka sorkar, khamtam ïa u minister ba peit ïa ka PWD road ba in shim khia lem ban pynbha ïa kane ka surok. Hooid, ha kane ka bnai ba la leit noh, ha ka 25 tarik u March ngi sngew ba na ka liang jong u Deputy CM la wan plie surok ba dei peit ïa ka tnat PWD. Hynrei kat haduh mynta ka mut ba ngi khlem pat ïohi dak ei ei. Ki kontraktor haduh kat mynta ki khlem leh ei ei. Hooid, lehse ki lah ban ong ba ka don ka daw kane na kane ka lockdown. Te ngi peit sha kiwei ki jaka ka mut ba ki lah pyntrei kam ka la ïaid shait shait. Hynrei tang na sha kane ka thaiñ ka jong ngi haduh kat mynta, wat la dei ka lockdown la da kumno pat lah pyntrei kane ka surok. Haba ïadei bad kane ka skim kaba la dep wan plie, la kumno da tang ban shu repair, tang ban ïaid, tang ban long ban ïaid ban ïeng ki kali, ban long ban kit jingkit ïa ki mar rep ki jong ngi. Te na ka liang jong nga nga kyntu ïa kumjuh ïa u nongmihkhmat jong ngi, u MLA ba don burom Bah Samlin Malngiang, ba in shim khia lem ban tuklar haba ïadei bad kane ka surok ba la kumno u kontraktor dei ban sdang noh ïa kane ka surok. Lada ym pat lah ban sdang ruh ka mut tang ban repair, ban kit tang ki maw ki shyiap. Lem da kumta na ka liang jong ngi, ïa ki nongïalam bad kumjuh ki paidbah nongshong shnong ha kane ka dong bad ka thaiñ, ngim banse ban mih shakhmat ban repair hi noh ïa ka surok tang ban long ban ïaid ban ïeng. Bad kajuh ka por sa shi bynta haba ïadei bad kane ka surok ka mut ba kam long shuh ban ïaid kali kumba ka long mynta. La ngi ïaid nangne na Mawlyndep sha Ladnamsaw ruh ka surok ba la sniew palat. Te ngi ïaid nangne sha Mawmaram ka surok ba la sniew palat. Te ka don tang kane ka surok ba kham jan ngi ka long ba nangne na Umiam sha Mawlai Umchinchew. Te kata ka surok ba ka la pynkmen shai ngi kum ka dong ka thaiñ ki nongshong shnong sha kane ka area ka jong ngi. Hynrei kane ka surok kam long shngaiñ mynta namar kata ka surok hangtei hapoh jingkieng Umiam ka mut ba ka jingtwa jong ka surok kaba la shyrkhei haduh katta. Na ka liang jong nga u General Secretary jong ka Dingïei Dorbar Area ryngkat bad ki dkhot jong ka executive jong ka Dorbar Dingïei ryngkat bad ki rangbah shnong jong kane ka thaiñ hi baroh kawei, ngi la mih shakhmat mynta ka sngi ban wan ban jurip hi ryngkat bad kine ki rangbah ïa kane ka jingsniew palat ka jong kane ka surok ha kane ka thaiñ Dingïei ka jong ngi. Te na ka liang jong ngi bad na ka liang ka sur jong ki paidbah kiba la ud la nam halor kane ka jingsniew jong kane ka surok ka la pynlong bad ka la wanrah ïa ka jingeh shibun haba ïadei bad ki nongleit nongwan lyngba kane ka surok. Te na ka liang jong ngi kum ka Dorbar Dingïei Area, hadien ba ngi la pyrkhat sani bha kaei ki lad ki lynti ba ngi lah ban solve noh ïa kine ki problem lyngba kane ka jingsniew jong surok, te na ka liang jong ngi ngi la wan ban inspection bad ban pynsngew ruh sha ki bor sorkar bad wat sha u PWD minister Bah Prestone Tynsong uba dei peit ïa kine ki surok, khnang ba ma u hi un tuklar kumba u wan plie ha ka 25 tarik u March 2021 hangne hapoh ka thaiñ Dingïei ka jong ngi. Ha ka jingwan plie jong u Symbud Myntri Rangbah ryngkat u Speaker jong ka Government jong ka Meghalaya ryngkat Bah Jason Mawlong ryngkat bad u MLA jong ngi Bah Samlin Malngiang ba ki la wan ban plie ïa kane ka surok ha ka 25 tarik u March 2021 lyngba kane ka skim kaba ïatip kum ka Meghalaya Integrated Transport Project. ha kaba ïa kane ka surok la wan ban buh mawnongrim hangne hapoh Diengiei. Te na ka liang jong ngi, ngi ïohi ba kane ka jingpynslem ban pyntrei ïa kane ka surok ka la ktah shi katdei eh. Bad kumba shu ong noh ba ka long kum kaei kaei kaba ki shu sam ïa ngi ki paidbah tang ka pliang khlem ai ja. Te kane ka la pynlyngngoh shibun ïa ngi ki paidbah bad ngim banse ban mih biang sa shisien ban wan jurip bad ban pynsngew ruh sha ki bor sorkar ba kin leh ei ei noh halor kine ki bynta, halor ka jingud jingnam jong ki paidbah nongshong shnong. Kumjuh nga sngewdei ban pynkynmaw ruh ba na ka liang u Chief Minister u la wan ban visit arsien shapoh kine ki jaka, nyngkong ha ka 9 tarik May 2019 bad ka sien kaba ar u wan ha ka 4 tarik August 2020 sha kine ki thaiñ jong ngi. Lyngba ka jingwan ka jong u, u la pynpaw ïa ka jingdonkam jong kane ka surok, lehse ka jingpyntrei noh ïa kane ka surok ka lah ban pynduna ïa kane ka jingdheng kali hangtai hapoh sor Shillong bad kumjuh ruh kane ka surok ka don ïa ki jaka jngohkai pyrthei kiba itynnad lyngba kine ki thaiñ. Bad shuh shuh ruh ngi sngew ban ong ba u Chief Minister da lade hi u la kubur ba ïa kane ka projek un sa pyntreikam noh mardor hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi, khnang ba ka lah ban ïarap bad ban ai kam ai jam ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Te na ka liang jong nga ruh sa shisien nga pynpaw ka jingkyrpad ruh ïa u local MLA jong ngi u Bah Samlin Malngiang ba un kren lem ïa ka tnat PWD bad kumjuh ïa u kontraktor uba dei ban pyntrei ïa kane ka surok, khnang ba kane ka surok kan ïaid noh shait shait shakhmat, khnang ba ki paidbah jong ngi kim kynduh jingeh.